Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Deputy Commissioner Food Safety Jangka Sorkar Jilla Kong DBS Mukim Kalong bagi Nongdie Jingbam Harud Surok ki habban bot perking bha ki kendon jangka food safety kabakatnan badepet kejuyai pen ken mau ki ne kapor syakapor bakin long ki belek khoj bak jing kamai jakapor jangki kamde ben ketapat ya koi kya jangki nong thit nong pen Hagi keran bak kabati CCTV ke kong mukim kalau ongru bagi nong di Jingbam hagi jakapat ba kamtam bagi jakayo ki haban pentikna bagi di bendan ru wa de Laisen bal ada ketrat food safety hendai lem kumta kingan hagi jing Shah penjitom dak wasyong along ndru benai dalo ke jing Shah dan kuna ke bakot Harud san lak tengka We eat a lot of meat, and a lot of meat is being exposed in the open in the market. Today even our vendors have decided to take up this kind of a trade, which is very worrying and troublesome for me, the health minister, because I fear that we have tried to bring very stringent laws recently where we said that you would not be allowed to sell your meat, you have to do this, you have to do this, you have to do this, and we faced a lot of resistance from entrepreneurs and public in general, and we had to quickly soften our stand, and to a large extent our purpose got defeated because we are politicians and sometimes we compromise too much in our efforts to remain in office. But I'm wondering whether that is what we should do. But I know for a fact that even if Sir Zoram and Sir Sampat and Wada and Sir Sangma and everybody, Madam Mukim, start becoming too strict, they will be hated and targeted. Every time Madam Mukim goes to a market, people say, oh, Kalawan Tatay, means she's here now. She's the bad one. Now what do? Shall we collectively take responsibility and ensure that a conclave of this nature gives us adequate grounds and authority to do what we have to do? Or shall we just have these fancy conclaves and say, okay, we talked about it, but we shall take no action? I therefore wish to see that this conclave comes up with specific recommendations, with specific targets. I don't want quick results. We cannot change the world just in 24 hours or wave a magical wand and expect everybody to listen to us. We are the commissionerate of food safety. Everybody will hate us. But how best can we supervise? How best can we act? How best can we package the importance of food safety? And with these few observations, I wish to see 12 months down the line, a proper line of action, and we will review it after officers have returned from the districts, and you come up with recommendations where we will stop making people getting sick and critically ill unnecessarily. You eat a shy, but kini ki street food vendors na bon baha hogi Harud Surok ni. Di nang tap de kani kamde ka ek ba oh shibantang hilaban ong bagade ka livelihood. De kajing kamay jak po jong iwe pa iwe. Henry pade kini nas mo ban ong bakini ki ba kamay jak po ru ki di bantip makadon baki habut perking baha ya ki kendon ki badon kam. Nakabenta ka jing kya jing kipai ba kata ka bangi ong interest of public health and safety dimdi tang bakila kamay maki lada kini kiwe ki yopang te kabia kambia mo tiki hapan buat drinking ya kinki kendon banle ko ba banang tapi ihi dalaga jong mat bahaba ki de jing dia tu amen road ki priang nang tapa de ka jing jebo kilaban wi ina do ki nadong sedong nganong laban jet kerteng iwe pa iwe tenang taruh biu iya gajing jahat gajing ki kali gibriu kali ya kapumpum ki de jing dia tu kaba syarke tenang kata kedau kani kamde setia kabadai
bagi pentut ru ya kali kawan jongka kali mo hapo kini kimendo kamtam la dangishim ya example hapo police bazar te ngakermen baka sorkar shen kan sala ban penbet ya kini ka benta ba kin ay kini ki beriu kini street food vendors ya ke jaka ka pakah ba kin de ki mar marti na lor bala de pan ay ki ke training tinggal semua pan ay ko buram ko prau ya ka Nestle company ka bala ya rap ni ba ka CSR fund nila ay ki ke training kan da happen sih tenang tala ay ru ya ki apron, headgear, gloves, but kiwi inang tangila ay ki 12 golden rules ki baki kat artli ki points ki baki don kamban ki bakin penkan mau ki man kapor baki deban board tenang ta nila ay ki training locally gamon ha po office jonga kalalong kum kawai ka yung school ha ka baki ni ki street vendors ki juwan nakapor kat bangyam kum tu san mut riu mut lani shipong mut ki laban wan shong ngaju ay ki ka ni training locally tenang ta pedian ndi tang kata ngila ay ngila hikai ki nakapor nang ta de ngila fine ye ki la bon sien rei tang kan nu ki la poi biang tu shakabas dang kani gadi gajing i bat kawai nga sa kwa ba lang ba kani ka channel ka jompi nga kwa ba pin tips ki pat ba kim day satya ban pin shlori namar lada ki lekhi kamun haba ka demand ka don ka supply ka tenang ta daw kat ba pidang leti kini rukin yai don tenang ta pade yakini ki ju ngakermen ba ka sorkar ka laban ha ka ba kan laban relocate agar ko bede bat ka food safety naga benta ta registration ban yo id license ki bapaka kat kum ka food safety and standards act ara jahan rio ko don kam kat kum section like way ka registration le ada ka enforcement branch jong ka commissionerate of food safety halap kimde satyaban le ka registration shalap nrei kalap ka datang na banta sik products baru kena bansil nrei nagaliang jongka Food Safety and Standards Authority of India dangshan kalau wengno ya ka jingsil naga benta jongki street food vendors kata ki Nongdie madan but ki Anganwadi centers ki Anganwadi centers kini kim don kam setiaban hapsil nrei pat ki don kam ban yo ya ka FSSAI registration kapaka daka bakin haban don ki kendon ki bakin hable ki medical kumadon kam bat kiwi ki documents ki badon kam kata kam don ke cengkala nrei la pelat no iki tang naga benta bakin si ki kalong ka ko ngi don chibon bagi ni ki challenges ki bangilam ladangi kren nakaliang jong ki FBO ngong ipi kawi ka ba ngilap kalong pa ngila fine la bon si but i kumba kim salia i kumba kim ken snap kata ka de koi nang ta pade ki ngong ipi ba ki briu kim pat song thu la ne ki dang ken ba kalong ka kamkai bandon ye kani ka registration jong food safety tenang tahan rekim tip ade ya ke ka bakta lada kim don ye kini ki registration la ni ki license ki badon kam tiga jing penshitom lada kim don ye ya kini ki license kalong ba ki don ki balong ki ba ka ki stringent mo ka balong ka fine ringkat bat ka imprisonment la ni ki jing syaset patok muslim Andriu benai in hap syaset patok nang ta pade ka don ka fine ka balaban kwat situ ka sanlak ka Tika ka bang juong ye kini ki FBOs jungi para bo ngong lada ni jua ye ki non compliance notice ni khot iki bakin wan tenre lada kim wan pate kalong ka ki bo ya lade ha ka jingma ti namar lada ni file ki si ki bakim wan namar ngiru ngi hap don kamano answerable sa ki behe jungi ni hapan tik action lan ni hapan peni bang ilasim action ti ndang isim action pade kini ki ong bang ni mla ban le kini ki haba ngilapin siya ngilapin tip papidon kamban wan siya kumat ngim kwa akin ban fine ngim kwa ban siya paset patok enu bat ka iga bang ngi kwa ni ju ai ki ke training kanang makin smooth ho bakin la ban self comply ban lehi daladi ka jemput jing subaki license nong siya namar ba sising ba pilayo ay ka license ka mapaka kamot ni la tip bat ikot kini baro siya training Niyo gi complain din reha kani ka bamenta ka katkum kani ka recent development kai ga badon kam ka bamenta pi i karukom complain ka lalong pathar
Di nakaliang ka food safety ka lang bajo ka FCCI kala batha ingi babaro ki complaint don kamban register ngin IUP ya docket number de complain kumto na marba ngilamat kaniru kadi sa kaway bangilamat ikini ki bangi i act ikini complain promptly ngimda stress than manu kumno shanu ban yo iki yaki complainant ban yakendu iki tingi shimme jaga action ni ya chakamat kanang ba nakabanta ka safety jong kipan ba tinri haka bakut pade ki complainant hi ki ong em ngim day mangiba complain ngim tem badan ki randa dia kani galong gajing ingi te habala po ya ki kabanta ka bukraw ka bangila shim action pade ki bu ingi ha gajing dan na kata ka daw mentah habadon ka complain ki habanwan bu ya kani ka complain either online kadon nang tapa dia offline ru laban wan complain sa office zungi kabangin issue for each and every complaint ngin issue ya docket number tingin sa page ya ketika complain job itu dia hadu mentahi ka ngidon khat san mut handai ngut kidi ki sanction post but riu ngut pade kidi ki contractual food safety officers ki ba ka food safety and standards authority of India kila fund ya kini ki contractual FSOs bani tiga government kala ngatrai kala advertise Shah ya kini ki post ban fill ya ki kumadon kam di ngatrai slam ni ha kabangin ya ki capacity and pendap